ongi pi ga me chen ga si wat sange ban duai ban pai shu trai disgrace na bana da pi sange na ga jing duai la ri pi sange na ga ba pai shu trai disgrace lang ba ga jing duai u shaitan unyo jaka unyo lat ban trai ga jim changas pi handai la ringi yai ne ha ga jing duai la ringi klem sange na ga jing duai la ringi duai shirhem la ringi pai shu trai disgrace kanwan ka bor ka jung blai ka ban trai ga ga jim changas pi kanwan ka jing pasle ka jung blai ka ban trai chi ga jim changas pi na kata daw nga kwa banong pi ga ka por wat sange ban duai ban pai shu trai disgrace wat apdeng gijing le wat apdeng ya ka ba pimpat yo jubam no blai renga kwa banong pi wat sange na gijing duai namar ba habangi im ha gijing duai habangi shong ha gijing duai habangi yaine ha gijing duai ke jubam te kanwan be ka bor ka jumble kanwan be ban troy ga jim changas pi ngi sngot hu be halade habangi im ha gijing duai habangi yaine ha gijing duai ngila ro banya ishaprang kamtam ban shakri yo blai leni ban le ikamon ka jomblai larangim im haga jingdwai larangi sange na gajing duai nginomla shu banya ishakhman namar ba gajing duai gade ga jingya kren junga japi bat ublai lari sange no ban kren bat ublai larangi sange no ban ya ban communicate bat ublai nginomla ban pendep wat ga jing thmu ga jomblai namar ngidon kam begin ya keren bat uta unong panemu junga jongpi ngidon kam begin ya keren bat uta utrai jong ga gaji im jongas pi bat usem jong ga gaji im jongas pi lara gade begin pentip shu ya ka ege begin kam lani lara gade begin ya keren bat u khnang begin la ban pendep ya gajing tubu ga jong blai na kata kadau kam dei ngai pi delele ro em ban sange na gajing duai compare pilai jubam nem padi jubam compare ubelai la perkhia nem pat perkhia compare kalanti ka bakumno ba phiyai menta rewat sange naga jingduai ujisu udwai barabor ujisu udwai barabor hadin boleh depan yalap le depan hikai man le gi kamba le depan perkhia tin jumle kong ulalek ulakiu shalom ule barabor ulai duai barabor ulai duai hakapor janmit manmit ulai duai na kata kanau ngiru kamde yang api bingit sange na kabaduai wapsal pol ong tuya ine gajing duai tuya ine gajing duai kolosai lenong ba saud karbaar ngidon kam begin ine gajing duai duai klem da put ong wapsal pol ngidon kam begin ya ekren ngine puson ya ka ktien ga jble ga kam ga jong blai namar habangi duai habangi phai shuble gidon ga bor ga jong blai ngin la ro bangin ya shakman udon wei ubri ba khot karpan ya ga karteng jong tra jesus nagane ga ktin ga jong blai uta de bartemios marcos no mech feut khot ba sapun ritarter ka ktin ga jong blai ka ong ba bartemios ude ubri ba matla udon apdeng ga jing matla bat haba uyo sngawi ga karteng jong tra jesus ba jisu le yai leng ba na ta ga jaka ga ba udon ka ktin ga jong blai ka ong ba une ula sedang man khot karpan ya ga karteng jong tra jesus bat kat ba udang khot karpat ia ka karteng jong utra jusges ka ktien jong blai ka ong ba don gi ba pen sange ayu don gi ba pen sange ayu don gi ba pen sangap jar yu don gi ba thai namar ba lo khot karpat ia ka karteng utra jusges khanang bu nyo pdiang ia ga jepr khya hari ga basngau tunat ka long ba ka ktien ga jong blai ka ong ba uni ubar timios u khlem sangap jar u khlem sange na ga ba khot karpat ia ka karteng jong utra jusges ka ktien ga jong blai ka ong ba uladang yai pertajam udah duai udah pertajam udwai udah pertajam bat habang ngio i hang ba udwai pertajam uklem senge naga baduai ngio i uyo ya ga jubam na kata kada ngakwa ba dong pi plog bijinga wat sange naga jingduai le ban pai shul tra jesus namar bangi im haga jingduai larangi pat yo jubam mantangin siyo jubam haga wega singi wat sange banduai tang namar ba phima de gajing le tang namar ba mo don ba pen sange ya phi be phin duai don ba pen sange ya phi be phin khot karpat de karteng jong tra jesus le se namar ba phimyo juba ba do mata phi sange no de gajing duai kata gajing bom yo juba jong phi kawan ha gajing mut phi ka bong ken no wat duai shu de si pyo ngala thaj ban duai
let's say kedon ke ba phi ma na ga jim phi ba pan thai phi pan duai renga kwa ba na phi wat sange na ga jing duai yai duai phin yo e ga juba ha ga we ga singi na mar ba ga jing duai junga phi ha ba ngi duai ga we pa ga we ga jing duai junga phi kanom long len ei ha khamat jong blai na kata ga daw nga kwa ba na phi la do bar timios u yai duai wat pa dang ga jing pat sangap jari u yai duai bu ga juba nge scam ye phiru u blai un juba la da phi yai ne ban im ha ga jing duai u blen gor khu